Tentang lapoy lihat zoom. Sajisin pat kublai ya pi barok bapej ya kaneka video mentangi don harut jong kaneka wa kensi bat mentangi mut ban lepek ya kawai kejaka kabakerteng kamau kenrum kabadon ya kadur jong udonut kacaka kaba itenat bawan ban pelang mentangi don ha jingking jong kaneka wa kensi kabadon ha markap sinong jong kasinong merskun bat jong ka meni mau beri sobha wat nam skip ya kaneka video sakawai pat wat nam klet pan komen bat subscribe pan yo si orang dari mana kalian tuh kene gajaka kalong kabai sir bhaban pej ya kibom juya jakum kene gicingking nar kilong kiba sir hadu kata habang pej sapo kaking boyong gakli namar kajing kenjang jong kane ka jingking mentang ilajan koy atat ha kata gajaka bangin salek ban pej sobha yai up ban pej hadu bakod jong kane ka video menta kumne ngilapoy artat harut jong kane kawa kabawandur kum kadur donut ladang ipej naklier jong utei ulum tem tang ngilapoy ha gejat jong kane ka kawipoñ bangin salit kiu sate sejrong kane kajaka kaba panlong kum kata kajaka ba wan kum kadur donut hin salit pej sate sejrong man pej ya ka jing itanat jong kane ka sodong sokun te hep ka neka jaka ka kerteng ayu yathu yang kerteng ayu madan iap oke madan iap kena sin pila jupoi sini jaka tang arsen mentam mo alaisen mo te suwa ban poi sakler jong utei ulum nilaya suwa kanika madan ban peja kacing itanat jong kanika madan ni haban yai lengba utep uba jerong ha ba kuram mentang irang poi tang hakasiteng jong une uwi poñ mentangin yang suahang ne sipang namar bang rasa thaj palat tang siteng bang kiu hau ne uwi poñ ngila ban itu ya kajing wandur jong katai kejaka hakajing sisa kene kejaka kalalong kata kejaka kabai tenat hanrai datang nakadau ka jing bom biang kilen te kisenkin badang kuram bon kibreu walala kitip ya kene kejaka ru ki samjing banwan hakene kejaka namar ba kajing kuram jong kalen te bat kajing jar ki ban keu te lengba ada kajing pej jong pi ki paj ba ngila persop preng ya kene ka video ban da kajing itenat jong ki breu yole se bon ki nong pej kai ke wan ban pej ya kene ka jaka par ngila ban pan bahaya yole se ka sarkar kelaban sina ki rente ban longkum kata ka jaka turis ma ngiha ban ya sakumba si minute ai pat ngin sa poi no sendon clear jong view point pan pej ya kacing itenat jong kejaka mentang la se thaj bha namar ngila keu hau thibu ba jorong bha mentang la poi hapo jong uni mau ngakan mau haus nem arajar ar phuwei dei nem arjar ar phuwei bang ni wan an kong hang ne dei kane ka jingking kampadon ha kane ka jaka te kalong ka kapor ba kadang jenjar bha yang iban keu ngidang hapan keu yau uni utana ding sya jorong pan hapan kenti na utana ding sya te sya lor jong uni umau hanrai mata kala long ka bakham suk bha namar ba kila isna kane ka jingking pan keu hau te umau
te parlok barong akot ya pi ki bapai ya kene ke video so bah panwan pe ya kene ka jaka lara pi i ba kene ka jaka kalong ka ba internet lara phimte ya kene ka jaka komen yang ngan saya tu ya pi wan man pe ya kene ka jaka peg men pa gila sina kane ka ka jingking man kam sa silang ka ba itanat ha hari man chua ka pot bang idang wan ni kong padon kine ki jingking man kun nang ne sa tay man kiw ha ne lum ne haw ne umau han re man ta kalong ka basuk ba pan wan haw ne ukler jong ne umau ban peg ya ka jing itanat jong kane ka jaka namar gila sina kane ka jingking han re ka pot bang idang wan ni kong ni haban chukiw na uding ban haban rensit na utanat ding hau mau kalau ke baca jar hadu ketak tak lewan jangan klaim nan oh ho pej perlok mentang lapoi hak lihat dong ne ulum pila ban pej jaga jing itanat jong ka pej ka jaka perlok baro bisnil kumno ba pila poj sak lihat jong ne ulum setenat mau pengat ha de ya fresh ka jabing oh so fresh ka jabing pej pila ban i ya kate ka jing itanat jong ka ne ka jaka ha ka ba ngiyang ha ne clear jong ne mau bat pila ban i ya kite ki masih ki barit ba nimla ban i bha da kane ka kamera junga namar ba kam sai ba hande larang zoom ya kitei ki masi ki layu i kat kum ki dikhiu ma pe kat ki dikhiu ki layu i pe bang zoom ya katei katham namar kane ka clear kalong ka ba kencang hadu kata pila bani ya kajing bandur mat kajing itanat jong katai kawa kane kajaka kalalong kata kajaka kaba habang ring video kalalong kum kabang ni ring daw drone mo kumba pila yu iya kane ka jaka ka than jungi ne kari kasi jungi ka don bun ki jaka ki bai tanat ma khamtam kane ka sinong jungi bun napdeng jungi baru kim batip ya kane ka than ne ka sinong jungi namar ba kadang de ka jaka ka badang khamsa den namar ba pembadon bha ki surok kilenti ban wala da don ki jaka sibun bha ki bai tanat rai retang na kadau ka jing bombiang kelenting sinkin nakata kadau ki berku chamjenjar bha panwan ban pej ya ki jaka ki bai tanat hakan kathan te nga syukur tu ya tu ki nong ak film ne ki baring video mo kum ki music video na ki ne ki than haka jaka ba phinle pulut jak pisa jong phi ban le ring chaki jaka kum sa khar ne kum sa syaki pak pila panwan hakin ki jaka ki bai tanat bha ban video jong phi kumban pan itanat ya kane ka jaka ha ka jisa kane ka jaka kolong pa itanat ha lada ni pej bha ya ka saudong sokun ha kane ka jaka ya le ban phet ya jinga thut ki je pingan ai kum pi bajai anak anak ai tungguan surok na yolese pi pla babale kete kawandur kum kadur donut hanrei kete kalawandur hi na kajinglong jong kamariang umdon mano bati ya kete kawa hanrei kalawandur hi kum kadur donut
kene kejaka kadang long kejaka keba dang siir bat keba mahap ha larang iwan ban pej kai namar ba empat don cingker tena kata kadau ki beru ki empat seluruh penuan kene kejaka tang ki beru kepada ina kene ki tradisional ki bajan senong hi ki bandut penuan kene kejaka namar ba kadang dei kejaka kebom bat pej ka sorkar ban pensna ya ki cingker ne pan ai kum kata ka jing sumar ya kene kejaka ban yada ya ki breu mo tena kata kadau bun na ki breu ki bawan pej kai ya kene kejaka kim pat not bha ban pej ya kene kejaka namar ba empat don bha ki cingker namar kalong danglong kejaka ka padang siir mo kampat singan banwan hakine kejaka pej kine ki parlok jonga baro ki bawan rangkat ban ngam ta kasngi ban pej ya kene kejaka mo kublai sibun parlok baro mo namar kajingwan langjong phi ban pensingan ngah kene kasngi ba ngela ban wan ban ring video mo te ya phi sat khot kum no Jangan te set kadi barit. parit ya phi pat sat khot kum no dengrit mo oh sat khot dengrit te wai pat ngi su khot i u hep mo u hep bat ya te wai pat ngi sat khot u bana bat une uring sat khot u badeng kum aktor DJ mo menta kumne ngihir no syapo panlek panpej kam hajan ya kato kaba wandur kum kadur donut kublai sibun parlok baro bapila pej ya kene ka video pej ka jaka kaba itanat bha ha kaba bun ki breuman kasngi oblei mo kamtam ki khna samla ki juwan ki smart ha banwan ha kene ka jaka ban pej ya ka jing itanat jong kene ka jaka pila ban i sodong sokon ya ka jing itanat jong kine ki mau sodong pila ni penno ka jing itanat ka jing wandur jong kine ki mau pila ni kublai sibun insa siampat ha ka video